Kubli bi baro ki parlok kari kisi penjoin dia kamta meya ki parlok rawan kani kawi kadi ke jingkup khoi dok ha kaban sapelong hapo kapung lai artet Eastern West Kasil kalentina shilong mau maram mat sarung sha nong thliu thlong mat kani ke jingkup khoi dok ha sapelong ha ka khat pratrik banai bishpo arajar apusan bat en sedang ya kani ke jingkup khoi dok ha nadu kapor khandai beje step hadu lai steng janmin mat kador jong tiket ha ketiga jingkup khoi dok ha kandai tang shi hajar sinruyang lani wi khwai ti parlok rawan sngap bhai kini ki price ha ka bai dei bat kani ki jingkup khwai dok ha kermen phi lakwa hirir ban sngono ya ki price nagumta ka banukong phinyo lailak tangka ubar silak ubalai silak basau silak basanru silak banriu silak banyeuru dangyo silak opra lai pojar pakhandai at pojar bat basipho undang yo sipho hajar bat nalor kitei ki price sipho tli ki basakman inong penyai jong kate ke jingkup khwai dok khan kilapan khreru hadu laipo tli ki cancellation price kata ka bomut ba ki parlok rawan ki bayo ya ka kerdan cancellation price kindang yo ya ka song pisa ka ba kwat hadu lai hajar tangka wei urawan ban na kabenta ka jingbu jaka pade kapor bu jaka kanlong ha kapor khat ar beje no phai sngi kata ha ka khat neutrik bna bisipho ara jarab san kabdei lasngi tho ding da usi ne urun wiang lada don ki papen khen ya kapor bu jaka endi bait da ka tiket nak benta gitu ki parlok ki bamut ban wandi jingdi pade hangne hanum sha ya ki bawan di jingdi ha kate ki jaka kamtam e ki banabar shnong klam dayo jingbit light no tang ki bawan di wi di knyang bat di tiar khwai te nak benta kani ki jingi kop khwai dok ha kinong penyat kila dep the dok haru hadu fraquintal ha ka khnai trik banai besipho arajar absan nakam tang jing tip ki babnia philaban phone ha kini kin number ki baladon ha kani ga notification lani kani ga jing pen bana bat omtang nakam ta ki parlok rawan hanrei nakam ta jingi ki pai baru ki baju kursan nakam ta kani ki jing kop khwai dok ha wala da ngim shem lai simbenta ha ki jing kop khwai ngi la ru bani simbenta ha kani ga wei pat ke jing le kai ka bdi ka la ki dro te sngap ha nakam ta ka la ki dro ha ka te ka sngi ka bdi khat phatrik nai bisipho jarupsan kande ka ba sngo bang pha te karpat yagi parlok baro la de phi wan nakam ta kate ka lagi draw wan da kamensip ka sur shidur nakam ta pinyo yala ka jong kanu sip snga ba nakam ta ka lagi draw hak te ka sngi nakam ta ka dan ka banangkong lapan kret da ka bolero lani ka alto keten brand lani ula ruban shim da ka pisa ka price ka bade hadu lailak san pho ja tangka nakam ta uba ar shilak ubalai shilak basauru shilak basanru silang bat banriuru undang yo silak tangka te pai bas ngap hanang benta ka dor jong ka tiket lani ka lagi draw ha ka te ka jingkop khwai dok ha ka ba anspelong ha ka khat prat tarik nai bisipo jarupsan kande lai spa si tiket bat san spa artli ki tiket te kermen kumba phi lai ju kersan nak por shakpor ha ki jingkop khwai dok ha khamtam e kubla penyai de iba ts kermen ha ketiga sengiru penlong ke sengi kapa shongshit kumba kalau shongshit ha gini ki tayu ki beladep ha kapa ilpen lekai da ka trok khatar tayar te kermen kini ki lakru nadu banengkong ar balai basau basan bat banduru undang yo da kilak kermen ba ha ketiga sengiru penlong ke sengi kapa shongshit